Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Shakiyit Kami, but Kikubo, Baman Kasi. Kamigalaya Confederation for Academic Welfare lembag dekot maminta kasngi ha ka jingdon lang ki dekot ka Neutral Youth Council lembat ki samla puli ka school ba NEHU kila pelongi ka jingeki bandawa WENG no ya Professor SK Srivatava kum Vice Chancellor ka NEHU habaya kren bat convener ka MECAW ba Roy Kuparson Ram loong makaseng ha ka jingkrshan lang kinong hikay ka school ba NEHU kidawa na ka sarkar India ban WENG no amardor yo Professor SK Srivatava kum Vice Chancellor ka NEHU halor ka jingbamla jong uban kentiw ka jingpuli puti hapo ka school ba nalor ka niu ba Roy Kupar loong ba nadu bawan shimti u Professor SK Srivatava ka NEHU kalahir sa kakerdan ba nyo pusaw na ki school ba sarkar ba bahatam hapo kari India bat kaniya ka dehi na marka jingbamla trekam u Vice Chancellor u ba Roy Kupar loong ru ba ka sarkar India kadai ban WENG no ya uni Vice Chancellor ba menta bat bantung no da uwe Vice Chancellor u ba day na kathain RIEWLUM shushu u ba Roy Kupar loong baka MECAW kadawa na sarkar ban tokit ka jingya lan u Professor SK Srivatava bat ban pentre kam yaki kam hapo ka school ba klem da khot ka jingya lang bat kinongkit kam ka school ba NEHU baro ka way RIEWLUM jangka Meghalaya Confederation for Academic Welfare NEHU kepada kenhun senrok lang jongki seng halang repair ki badan bajala ka jongi kunjuk ru jongki seng joki noikai anta ki khana puli bat kiwi ki riurang ba beki nong bala kham nang kham tip ki badan ka jing sngo bede baka jingnang jing star bat ka puli puthi kan ka jala ka jongi ka jingya kenduk lang ka bangila along ni tayo beladab ada koi ka sur ngilai rai bat kum ka jalai baro ko wing don kam bandon ni kunhun ka ban pet benya bat ka ban bu din kam tam ya kum no ban kentiu ya ka puli puthi hakni ka jala ka jongi la kalong ya kinoi kai la kalong ya ki jaka puli la ni ki khana puli ha kani ka jala baro ko ti nakaliang jong kata ka jingi kendu lang ila thaw ni kan pun ka bala tip kum ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare hakaba ya ka mentas ngi kadai ka jing sedang jong ka jingi hi ka jongi kum no ban kentiu ya ka puli puthi hakni ka jala ka jongi kumbangi tip hi haka jala hi bro ko wengi don tang kan ni ko ka Central University kata kan NEHU ya ka bala seng na du snem khat na spa nyu fulai house nem arjan rio ka UGC kala ai kata kan nam ya ka NEHU kum kata ka University with Potential for Excellence kau arjan rio ring yu ipat how news nam arjan arfo bakarang jong ka NEHU kalahiar na kisis pa tali University ki badan haka India hi bro ko we ka poi hadu ka rang ka banyo sa ka jingkli kalong manu belong responsible ngade ban shim ka jingkli halo kan ka jing hiar jong kardan hang ne pot NEHU pilai iya hakini kisau pasan tali kisnam UVC ubreu klik jong ka University haka jing shaw la dei ban shim lang la ban kentup lang ya baro ki ta ki stakeholders ki badan hang ne pot NEHU la kalong ki noi kai la kalong ki khna puli ne ki nong tray ki staff ki badan pot NEHU nang iba hakini kisau pasan tali kisnam nadu bawan ni Professor Srivatava babat kum VC menta nakapor sa por yu i gajing yakhi la kalong nakaliang joki NEHU sa ki staff association la kalong baki NEHU ta la kalong baki student body tekani kapen iba ukli jong ka university umla ban yasyong la ban yasuthu jingmut bet kita ki khot jong ka university barokoi to kumnu ngin khmi lenti bahapuk ka jing yalam jong niu breu ka university ka NEHU university kan kiu haki kerdan jong ta tengi iba kani kadai ka failure on the part of the leadership uma ka jing yalam jong Professor SK Srivatava ti nakaliang jong MeCAW ka demand ka baningkong hi kalong ba ka search and selection committee ya ka bala thau ban jit ya UVC ban shim kum permanent VC hang ni kide ban penkloi ban thung no UVC da ka ba kumba kalakular hakini gisngi bala dam ngi i ban nakaliang jong ba elhek ulit sedali ban kendu ya education minister ye ulakular bakan kin penkloi no ban thung UVC ya pon NEHU tinggi khmi lenti bakani ka search and selection committee kanum simport kan thung no UVC bopura ka baar ka jing dawa nakaliang jong MeCAW kalong ba mantan adu snem khat nai spa nyu fulai hadu kan ni tang uwei u tribal ngi yo ban long VC ya pon NEHU hadin doktor pakem 4 don shu u balong VC ya NEHU kajikeli kalong ba hatu kibri ku jongi lani ki homegrown professor ki badan nang ni na NEHU kim long qualified bantung ban long VC ban lead ya ka university kat te teli ki snem ngi lawan kala ayat kan NEHU hang ni
Ni kwa banyo ba kapor kaladai baki homegrown local professor ki badon nang ni NEHU, they should be given the responsibility ban yalam ya NEHU kum visi bathamai. Ngim kwa syuk banyo bau ya katem jong professor sika SRIVATAVA bandang extend nama kat kum statute kadon ni balak ban extend sa shitem. Dari nakaliang ka jong nginom sha lan nginom ailat bas badalele ru ni ubri unwan biang ban wan long visi biang ni kabar kabalai ka long ba kidon ki head song ki department ka education pak English ki bala sha weng klem daw hong ni visi momentang ikwa ba yaki dai ban restore biang kum ki head jong ka department ba ka ba khadu ka long ba hagini ki saw ba santli gisnam ki la don shibun ki financial ki administrative ki kam ki fair ba ni visi la le ane po ni hu ni kwa ba ki bor ki badai pej ya ka university ki dai ban investigate thoroughly but ya responsibility dai ban fix itu ki ba pendon bakal kam bakla ya ka bor ga jong ki hang ni po university but nakaliang jong ka meko mentang ngiladap ban penkre ya ki jing tho ya ka bangin pha show education minister jong ka ministry ka education ministry jong central government ka wi ga jing tho ngin pha show prime minister kat kum ju ru show president jong ka India badai visitor jong ka university kat kum ka NEHU ang pamaki ki dai ban investigate ya kini gijing ja ki baja hang ni apo ni hu ba kum ju ru ban pen urlong ya gijing dawai ka bana kaliang jong kameko ka bu akhmat jong kini ki bor ki bari pe ka ni hu ak ka gijing sa ka don ka provision ka ba ki por ki ba le si umla ban thung ya permanent vc incumbent vc ula ban bat tamo dai ban tam ka sisnam tien re ka don ru ka provision ha ka ak ka ba ka search and selection committee ka kum gijing tha jong visitor ki ban pen kloi ban thung no ho ya kini gijing ja ki bala ja menta le si ka ki klem la ban pen kloi mereka meko nang ni syakmat kan dawa ba ka search and selection committee ka dai ban pen kloi nak mardo ban thung ya ubc ba belong permanent nang ni pun ni kani ka jing demand jong ki ban thung no dong tau homegrown the professor ni who belongs to the tribal community hato pidan ne am ya pidan ka proposal you know ban na kaliang jong kameko ngim kwa ban panpau ba ngi project yanur namar ladang project yau ala ni ubi kidang hanihu hi baro kidon de ki spa ngut ki professor ki bolong qualified so every no brio lani inu brio ki professor bala long qualified they should be ki de ban shim ki ban long kum vc jokan ni